Husiar paralok. Une u dei u Satar nongtuh account Free Fire. Husiar bha. Ïoh phi ngat dei ha une u briew. Phi kiba tyrwa ti account Free Fire, husiar bha ïa une u briew. U dei u Satar bha, u nongtuh, uba shong ba sah thaiñ War. U la pynbieit ïa nga bad u la ïoh ïa nga na kawei ka account jong nga. Hynrei u kular ban ai pisa, u kular ruh ban ai, u kular ruh ban ong ba ngam thok ïa nga. Hynrei mynta la baroh shi taïew khlem ïoh kata ka pisa na u. Phi husiar bha kiba tyrwa ti YouTube, kiba tyrwa ti account Free Fire. Namar mynta pyrthei mynta ym lah shaniah. Briew ba kumno, uba bha ne ba mut shisha ne, hynrei ym dei ban bieit ne ban shu ai kulmar khlem ka pisa. Ha nga marwei nga shah ngop namar ba balei u ong ïa nga hana, send shuwa ka account jong phi, ngan peit bad ngan check. Te nga ong nga ngam treh mo ban send shuwa, ngi hap ai shuwa ka pisa, lada ai ka pisa te ngan ai hi ka account. Te u ong ym lei lei re pa, ngan siew beit ka pisa, ngam thok re. Te ha ka jingbieit jong nga nga kum ai kata ka account ha i bad nga ai password namar ba nga plie da ka email account. Hadien u plie, u da la plie u ong ïa nga, ngan plie mynta bad lashai mynstep ngan sa ai pisa ïa phi. Ta ka jingbieit jong nga ai la ka ai ta. Te da kum lashai mynstep nga phah send da ka pisa, um send. Hynrei u ong ïa nga ap shibit, 8 baje, 9 baje kumto janmiet. Bad u la ong ruh un siew mynstep, tang ba um siew re. Nga kylli noh na, ong phah send noh ta ka pisa. U ong sa send shibit por 8 ne 9 baje janmiet namar ba to u paralok pat wan. Te nangta ha la dap katta baje um pat siew kata ka pisa. Nga lyngngoh, nga phah siew noh ta ka pisa, ai noh mo ta ka pisa. U sngap, um thei, um reply re ïa nga, nga shu text ha WhatsApp. Te u shu ri, nga phone ruh ngam ïoh, u la busy na phone jong nga. Te nga pyrshang, nga la ong mo peit mo, kam long re ban leh ne, haba um reply re. Block noh ïa ka WhatsApp, block ïa u number phone, block u baroh. Ngan leh kumno ngam lah re. Te ka jingmut jong nga, ka jingsngewdom mo, nga mut ban ai FIR ïa une u briew. Hynrei para Khasi te ban ong ban shu leh ruh, ban shu ai FIR khlem da sngewsynei te. Te ha ka jingpyrkhat jong nga, nga la mut beit ba ngan ai FIR, tang ba ngan ai lad shuwa mynta shi bnai lane shi taïew ar taïew. Lada um siew te ngam banse re ban ai direct hapoh FIR. Ngam tieng re wat la nga duh ïa ka pisa, wat la nga duh ma kane ka pisa. Hynrei kum ha kum kine ki briew te paralok, phi dei ban ïa husiar bha. Phi dei ban da husiar bha, phi kiba tyrwa ti account. Husiar bha paralok, nga i shibun bha ki briew kiba tyrwa ti account hynrei khlem pat ïoh ka pisa kaba ban nai ai ïa ka account jong phi. Ïoh ki don ki briew kiba shu kwah ei mo. Lashai ynda phi la ai te phin jynjar. Nga dei kane ka account ka jong nga ka dei kaba nga use napoh email, hynrei hadien da u la ïoh ïa kane account jong nga, u leh noh, u rah noh sha ka Facebook. Nga peit napoh, nga plie te hadien 24 kynta um ai re ka pisa, te nga plie shuwa ka napoh ka phone la jong. Nga plie kam long shuh. Da nga peit ba ani la, u la shna noh hapoh, u la rah noh hapoh ka Facebook te. Ngan leh kumno ruh ngam lah, te nga la ong ïa u ban siew noh ka pisa mo, lada ym siew te nga la byrngem ruh, lada phim siew ngan wad ïa me. Ngan wad pat ïa da ïoh. Um thei um tieng re. Tang ba to ngan ai lad ïa u mynta shi taïew ar taïew, lada um siew, lada u siew ne um siew ruh, FIR ngan ai beit, kin wad hi, ngan wad beit ïa da ïoh ban thngan. Husiar paralok, shuwa ba phin die ka account. Da pan shuwa ka pisa, sa ai ïa ka account.